Aga jinglekai Indian Super League ka East Bengal Persia ya ka Odisha. Aga ni jinglekai ka East Bengal ka yo tangkumba 60% ka possession kat ba ka Odisha ka yo adu san peulai persen ka possession. Aga ni jinglekai ka Odisha ka pendon kam da ka formation ka ba sau lai kat ba ka East Bengal ka pendon kam ya ka formation ka ba sau ar. Aba Pasha ka ni jinglekai ka East Bengal ka klan bha ha ka kela step ha ka ba kalayo ban tep ya ka gol ka baningkong ka jongka ha ka minute ka ba ar peulai lengba u thong kho sim hokip u badai na ka jella Manipur ya ka ball la penbu da VP Suher. Adin khadar minute ka East Bengal ka layo bang ban tep ya ka gol ka ba ar ka jongka lengba u NM Singh. But sa hisin VP Suher ulala ban penbu bang ya ka ball na ka banta u NM Singh. Aga kela step jong kani ka jinglekai ka East Bengal ka latam ya ka Odisha da ar lanot. Badai ha ka kela mid kata tang hadin ar minute ka jing sedang jong ka jinglekai lengba player substitute jong ka Odisha Pedro ubadai na ka Spain ulio ban tep ya ka gol ka banengkong na ka banta ka Odisha. But ya ka ball la penbu da u Mauricio. But tang hadin shi minute sa shisin u Pedro ulayo bang ban tep ya ka gol penya khai na ka banta ka Odisha. But sa hisin ya ka ball la penbu biang da u Mauricio. Ka minute ka ban riu peusan Ujeri ubadai na ka jella Mizoram ulayo ban tep ya ka gol ka balai na ka banta ka Odisha. But ya ka ball la penbu da u Meitei. But leng ba ka gol jong Ujeri ka la pen sngap jar ya ki pai ba nong kersyan jong ka East Bengal. But hadin khatway minute u N Kumar ulayo ban tep ya ka gol ka basau na ka banta ka Odisha. But ya ka ball la penbu da u Crispo. Bagi ni sau gol ka Odisha ka lala ban penlim ya ka East Bengal da sau la ar wala ka East Bengal ka layo ban tep ha ka kela step ar ko Andre ka Odisha ka la sikuliang hadu sau gol ha ka kela mit leng bagi ni jing job ka Odisha ka don ha ka kerdan ka balai ha ka mit ya ken point ka layo ban kur khat ar point na kin riu teli ki jingle kai kat ba ka East Bengal ka yo ban kur riu point na kin nyau teli ki jingle kai karem hadu sansin ki jingle kai ki ba hashibit jan mit kilong ka Chennaiyan Persia ya ka Jamshedpur kapor kan long Sanchiteng bat ka jinglekai ka baar ka long ka Hyderabad Persia ya ka Kerala Blastan kapor kan long New Shiteng.